Welcome viewers. Akan ke channel ke jongi ya ke bangi Pohlong ya ke talk show. Ke special ya ke Valentine special Pohlong siapang ke Christian talk show about love, marriage, relationship, courtship. Tehang ne bat pi ngadon kum host Rilang Suting bat kumju bat ngarudon ki laingut ki guest speaker angut ki balong na remegala khasi. Tehang ke clip mat ngan wa bagi ki viewers jongi makin tip ya pi ki guest speaker jongi ki baya don mentah kan ke video bapin ya introduce ya la dei we sedang da ke Amy no ka ladies first Dia ngadi Emily Grazel Jyrwa ngadi ngasang ngasa ha Shillong dia nang di student ngadang puli mah ngadang di undergraduate boleh shibu Amy sedang nang bakman man Nga ngadi iba Manbhalang Chyne nga syong sa Shalong apo umpling bat ngadi no hikai titangkat tay na kalian jong ha ban ngidor say we guest speaker balong na ka ribang na si sa panitu hidala de nga ngadi Pastor Dealingson Dkhar. No kong in go straight forward to the questions in po siya kata discussion. But no kong kalong ka discussions ka mga kuha ban kali siya pang ka questions ya ka Amy bakalong ba ka ki contributing factors meta haki para samla jongi iba Pohlong ya ki ban po siya ka impulsive relationship kaman meta pi ba kalong kum kataga a kind of a jingkerki ta ki jing itang shu gila fall in love a kind of a love at first sight. So something like that, and this is something that really ka meta ka jeplot meta po kala sa dos plak ko pategi. So nakaliang jong ki para samla ka ka ba pisngiw ba maybe from your personal experience or naka-observation jong ki ba ka ta ba Pohlong ya ki para samla jong iban po hagata impulsive relationship. well ning kong du tengok la ban ong mah kum kena samla kadi kata ke baangi ke curiosity mamar seni ina marba kat nang he mentali kum ke perthai menta ba ka klan mo ke ngi ha internet ha TV mo ngi along influence pa na ki movies bangi pet mo ngi ka jing jing ki characters sa ki movie ne ki influencers sa social media te karukom portray jang ki ha media pade ka pen best te kan ka relationship te nangi khana pade mo ngi ngamla bandanai mo ngarung along kum ta men shwa kwa itanat ni kwa ban experience ta jing iba your gifts iba you mo ki celebrate Valentine's Day tigilit kai ki bat kti kum ta ken that's one of the main thing ruban anga kadika curiosity baki kwa mo but which leads to impulsive relationships and klem da perkat mo kan jayu in the future ngim perkat te ngi perkat be ban shuya lang handai perkat re ka mo kata ka jing ya thok kata ka jing ya te jutang mo ngim perkat re kata ngi perkat we just for that brief moment te ban yo kata ka just to feel that rush of adrenaline ken kata ka jing kamdei ka jing kata ka shudai tang na ono ita dopamine serotonin ma penyo ita jing ngathai kata one of the main factors which leads to impulsive relationships and dan pade it's for like from what I observe kidan kena samla pade bamyo jing ni ying nasam bamdan parangai ibha kini kidan ki parlok ki classmates namu ki khon marwai kimdan hemmen jate ki yo that validation that love by searching in relationships that's also one of the main factors bamyo jing kidan pade bersyukwa because it could trend menta love is not love is a trend menta just because you have a boyfriend so it means you are included, you are somewhat cool, belong in that group by peaceful hair so man can so those are one of a few of those the categories which leads to impulsive relationships. Sir, what do you think are the external influences that cause ya ka breakup to khendian kwa syong kum lemo kanu ka ba le kerki kasi poi be hakaba du nong bat kanu bale dal ka jing khluj kasi kut no kham kloi hi ti isha ka bible ka ong ba hakalinti boro pentip ho try kanu bam le bol try kasi bun be tang ka jing du nong
Tapi ang sepang kini external influence mana kini external factors kiba penlong ya ki ban break up haga jing syam dengan kolong ba ting kini ko mo Emily menema hebri ba porlok tambang ang i ko wei ba ting ang kumno la compare ting kini ki kena samna ki anu jote ya ka relationship jeng ki but ka relationship jeng ki wei kung let's say kung ba portray hapo social media lena ki movie ting kiba ki ong ba ki long hakatukor kom ko relationship ba ki ban long rekam long kom tu in reality ting ki ba pen i hakini ki movie lena ki ba pen i ki social media kim ju long kom tu kam bolong ka ba ba ka relationship hi pindalap kalong long no kam de ka bosuk ting kini samlaru ki don high expectation mo na samla la jong ki community ki bekelong kumta re ombre boro bolong perfect mo ombre boro ala bu kadau ba ru kolong ba ting ki kimi ki pa kim hun re yita mo ki perlok jong pi bun man la kasngi ki kren le se ki you te ka pelong ki bekin tight no but ki say it no te kini bun kini kiwe but ngai ong tu ifi ba ngai I ba ting kini kina samla na ma bakila ya nu jor than ba ki jong kan ne ka perthai ki pek than na ka lens jong ka tu ka social media la na ki movies ting kim tip kan ka reality takada bakila expect too much la kila perkhat than kila kemilin ti than te na takada bun siem ba ki kod na ka break up kimla ban sustain na ma blai ka ban kong ka mong ifi kim kamla pentip how blai kim sem la tu ka ti ki how blai ka ba ar pat kilong ki kena mata long ki expect too high te na ki partner jong lajong na ki perlok jong lajong ki mna man satisfy ka ek ki kwa ka don jong ki ka we ni ki da ko long ka media ki ong ba ki perlok jong ki dim long komta ki ai kita ki kriteria lain kita ki mo ki nong no ki bagi dan kam ban long kita ki nong no ki bagi dan kam ban don kum ki jing long komta teter tengalap kan ni ka we mga shui nga shu observe. Okay. Sir, how do you perceive the impact jong ko pornography na sexual activities hagi modern relationship jong ni banta? So, banjubab lang kon dia kata. Pi soitan ru ulong uba ba ong no balong salak lane balong sta atarkom puran kam de ki ban penbiet te ban penbiet je ki brio pornography penangkam de ki brio hi ki jong let's say ban pen snai tu ki dor ba ki film ba ki movie ba ki be kenya ban pej kata na kata ka jaka ka ba ki brio ki long tolot ba khamtam ki samla ki tolot ba ha ka tu ka benta mde tang samla ba ki bala he khambang baru buat kan ni ke pornography ko ong fi ka we na ki jing yu ka balong ba ki ba pen I hang tu kim long kumba sumudo chupen ibang hang tu but haba kini kibri ki perkhat ki kum tu te da kila don ha relationship pada khapam ki bola ya tho an ong ifi ting kam don chu tu ke jimbam hun o ka jing hun kawan ke jimbam hun ha ka download but nga puli ka tu kan ki kot ki botho spang kan ni ki ong ba ki tu ki bola ngop hi ka ni pornography dai kim don chu ka ka jing hun let's see every by perlok lojong ne ilok lojong makila kami TV ban long kum ko tu bo pen I ha po ko ka movie te bahkan long kum tu hande kim yo kum tu in reality te ka long bom hun te kumbong Emily mene ma chuban biang teng la da ilok jong pi ne jong ita jong ta ulok ne jong kata kalok ne kilap ba pilong ba pilong addicted ya ka tu dai teng ka tan ko tu ba sutana chu no ulok janga le ne kum no ilok janga in long addicted tu ne teng kumba pi ong mo pi mene ba rilang teng don kini ki kentele ni ki sendang ki sen ipa de ki nuts jong ki saki we pa ki perlok tiladar ko tu kala pa ka social media ni la yu na chu ban weng ba ba ban weng ki tu ki digital imprint ba mi ha po ki tu ki bala buah po online ba teng ka penlong ya ka jinga dai shilok na ka jinga dai perlok ka ba mohon chu bom comment chu wan ong ifi komon chu penkut no ikai mo nong ba teng kan ni ka pornography ka jinga I jonga em ka penlong ki be bikin namla ban em kata ka jing em ga ba khoi na boleh ka main jo ki la long satu be te but teng ha ka relationship lu ka penlong ki ba kenam hon chu buat ka jing dei bai perlok ne nama teng ki expect nei perlok jong ki ya kam kum tu dei myo about kum tu kan
te ka kata sisa nama boleh kan long sisa kata ka marriage ka kata ru ya ke jadi si porlok si samla. Any coming to you also apa perlu macam the dangers of online dating relationship. The dangers yang online dating, from what I've experienced, I've tried online dating. The kidan ba scam, kidan AI robots mentaru online dating. They can have because they can easily, take your picture, your profile picture, kilaban, use it in a wrong way. Kilaban send her porn sites or any other sites. Kilaban use kadurjong pimash na account. That's one danger of online dating. Secondly, pim Tipra, buriu la when they went talk la when they buriu bala rang ba, and they would have kadurjong kana basamla. La pay can do they kataru. One of the dangers, you might never know, it could be a criminal behind that account. Kalong bama they think can tay and they yakishan round kumjo and marmenta, you might never know because through online dating anyone can pretend who they are. Kilawan ang mga trehang ni it's like social media the dangers are high. Kilaban mo kung mga labatay fake identity junkie, kilaban fake account junkie, kilaban steal account junkie, kilaban hack account junkie. To bisa jo pitang ki information mentar ka subha it's very dangerous kan. The mentar cyberbullying is also there through online route. They can easily bully you. They kalong ka si shying kung kana samlaru. The ngamla ban ong bak it's all bad because I've tried it and I've met some good people through that app, through these dating apps, online dating apps. Tangba is just ba mihab jingmut I know you play but la ban kut iko to ka friendship ne to ka dating phase they claim dalilay they any good can come from it dinginang ban use they man batay pangki dangers those are the main ones kan. They have long very careful bahading ile online dating. Do not share too much information about yourself. Personal information people because you might never know what kind of people are out there. Tengah ko ikna samlaro ba the file online dating, the file dating apps to be very careful kan because you might never know what potential danger might be behind. Pangkatahi. Kublesi bunemi ya kata insights bakila ay it's scam bakan salong kajing kerku ya giwe para kena samla. Given the rise of online dating relationship and bun ini kinder relationship, te menta gibru ni sya ki pohe romantic. Te teng ngai ba di sya ko we kajing dia ba sya kalong sya pang kata gibru ki compromise ko fake but identity. Compromise dia kata, dia kata ke baru, but prioritize dia kata romantic relationship. Jadi kalau what are the reasons about long ya kibriu ban prioritize dia ke romantic relationship, ban ya ke leng ba baki compromise dia ke faith and identity. So kajuba kadiha kata kajing kalihi identity mo. Bangin pat sotu bahas pangjong lajong ngide ki ai, ngide yu ai mo. Ang siya dangi kali ladi ngide ki Kristan mo. Ngide ki John Chris. Baki John Chris ki bu siya yo Chris akmat mo. Ka Bible ko ang wat choy ke hima jong blay. Ke baro sa ilang tam mapi. Kada ko lang ba ngim itu te ladi ngim pen itu ladi bang ngide ki Kristan. Baka jinglong Kristan jing ko long tang haleet eh. Awen ni kida ko lang baka jinglong Kristan ko long tang haleet. Dadawan kanu bakam yo nong. Tingila ban ruat dia kata kajing te kamta mai beri bakan ni kajing am ting la sho jing palat ya nu ya ubriu nei ka briu wala kim dei na kajing ka jongi ki dei ni ki wei pat ki janyam te nama bala palat te mlele nama balai kata de ko ni kida la sho jing palat but ting nama bam scam ba ha kata kajing long Kristan bam ba re si what you play ru tingilong ready ban kata ban kata ka ba kata identity jungi ngilet na siya way kabaar pa bangalap malong kibriyo ka jinglong briyo hi ting kila yo briyo na ka briyo le sik mapay akan ni ka spa ka try mo ting bobyang ba ka spa ka po lane bobyang ba ka jing try lane briyo ba
ki ong bri ba biang na dong sedang ten le yu le bang ngai hau blai rum le on sanget hi tenteng kadon kajing perkhat jun kin teng ai don I ki bapla ngaru ki ong ba ong in sapen kelai hadien dagila dala de bia to ngan sapen kela kristan yu dei kata kam ju kham jare bun sin kalang ba ba ban pen kelai ki bri na pila de ban ya tho kabalai pat bangalap nga bade bagen compromise kalang ba tenteng ki don ki bri ki ba shep tieng ba yo myo shu te ba de la dam tre yo ni kamot nganam yo shu ya tau samla ne ya kata ka samla ba ngan sadu no te ka ban ya tho ru tiamban si le la kale compromise but teng wat ya ka jinget jon ki don ki bi ki bangla I ki no ki bot no ya kata kan nyam jon ki weiru so em ki klamlong kristan chu ki long no ya ka tu ki nyam nama ble ki ong am le ka relationship ka long ba kham dan kam ka daw ba ngan ong hok ipi ka dei ba kim scam ka nong rem jong ka jinglong kristan ba kwa ban ong ipi ba ki khon ki jong blai hi ki wa choi ka hima jong le e choi blai na ka don jong baro ka jingmut baro ka bor baro jingla baro ba ki e ke ba khoi ong blai sa ai lang tam te ki but ngakwa ban tang kita ki da ki banga chu I personally to ki don ki bun ki be ba mla ban ong ni tang kata hina kalian jonga ki bangai I Pastor hapiru ka ju jing kaliba ka kalong ka dangers ba ka consequences aba ki brew ki prioritize se ka romantic relationship over ya ka compromise se ka faith but identity jinge kalong ba dengan compromise jinge ka jong ni unta kumba long dai sar abun sin habangi pe ya ga jing dap jing biang jong ki wei ni kwa yo tau brew baladon ya katan badon ya ga jing tre ka biang teng ni ka penwan yang ni ba ngin ya compromise no ya ka jing jong to don ki ba ong to le la ka jong ngan le te sukis ki ngin sawan aju ngin se le lang don kumtar kia compromise tang na benta ka kam bau sun rang ne don ne ka kan thei tang na mar ka jing don jing em jong kan thei ba ki ruspa ne sun rang bau ruspa kia compromise no te kis ngau ya la de ba kam her kan ka to ka jing le jong ki kan kis ngau ba ka biang tang ba la biang tang ba ngi la ya suk haing hasem tang ba ngi la yo i ki jing kwa tang ba la yo i ki jing kwa kan mo ka la biang Andre la dang ipe chi syakat kum na kaktin ka jong blei ba mlong te tang ban ya jan ne ban ya poi kha bat kini ki brew ki bom ngai kaktin ka jong blei khang no namar ba balai ka khang no namar ba la dang ya compromise ya ki jinge jong ni ka to ka jinge ka bang idon hau blei ru ka hap no ka dukut no ka du no te kata ken ka de ka jingma aka be dei bat ka compromise ya ka jinge ka jong ni bat ka jinge bless you pastor. So viewers, nila poy agam kong bangin pen putlo ka show ko jongi. Te show bangin pen put ya ka show ko jongi. Ka kuwa ban ailat ya ki guest speaker ki long gidan ki line ki respective speaker bakin I go away ka personal message ya ki viewers ya ki papit ya ka show. Papit I go away tas nak show ada isa. to te nakalian jonga nga kentu pi baro ki samla khamtam pi ki samla kristan pa pinam dei ban long ki ba kerki ra kanu kalintia ka jong pi da duai bhashwa Bless sir. Amy. Te ka positive message ma personal message like pi baro ki viewers ma kadai ba kumbala ang I ba man ka banbu issue you blay God should be the center of everything. God should be your first priority na mandap himdan you blay kamentoy da and the dan you blay ka jinget ru pide ban klan ka jinget dam don ka jinget kamentoy ma da pidwai kanu klam ka jinget kamentoy da the bu shu ning ko you blay what you blay ma eat you blay na mar ba shi sin da pila IT lo do blay u blay un sa ma pli ki lat kilinti pi pinan kam ban rush ma blay tip khampa u tip bi ka future jong pi trust ko ma ha problem ma Bless you Amy. Pastor. Kaya message jong akan long ba segi samla baro ba ban poe ke relationship ndon kam ban kerki Aku bless you ya pi guest speaker but aku tu snail ba don kam ban ai ngu
Yo blay nang tanda jing ko jopi na mga ngis kem bagi insights na wisdom ki babila share kan long jing kerku ye we viewers. Ke kuble shibun ye pi ya ka ba piada rekat bat ni na basdang hanu put kana show. But kumjur kumbangin put no viewers na ka show ka jong ngas ko aban summarize kendet ye ki ka bangin akren kolong ba syapang nok ko balong syapang ka impulsive relationship kumbangin yo snew na ki guest speaker jong ni ong ba ka curiosity ka ba panlong ye ki kena samla ban poi siya kata impulsive kind of relationship madang taru ni poi siya pang kata issue golong siya pang heartbreak issue but kata golong kata siya gade curiosity kabawan ra briu uba shu I punto jid kunto tapat ki poi siya kata golong makin poi siya kata heartbreak issues but katapat kawan ra bun ki jinja masa ko way golong siya pang online dating the dangers golong siya pang nudity ki briu ki laban blackmail ni madang tapat kalaban long effect kind of a relationship viewers. There's a way what the topic of deal ru kolong syapang fake and identity ke long ye ki runaway couples. Babun ki couples ki runaway je shisha data mak bantah ka ne ki fake and identity ki ba kila prioritize plat ya ka romantic relationship over ya ka Christian faith ya ka faith ka ba ki la roy kila rangma kila long kum ki ta ki konuble and haba khat du pat ki ne ka jing shisha ki de ban lo ka jing shai atau kila ngok ban daga kila syakring haga jingdum kita kadau kakum kini ki wisdom ki insight ki bangi rio sngeu ngin scam bakin ai jingmut yani shibun kam ta bakum kana ga Valentine's Day special om ta bangin shulle cepat bambat ikiti kita ka samla jonga Henry ni dei ban perkat shua hato ka dei ni em yang aga ne tengah ngin scam bapi baro pinyo jingmut lang ba kana ka show kuble shibun yapi ki wiwas balayo kibala page ya gina ya kana ka show kan jongi barkum jongi ka paswa bagin perkuno kana ka show tang kana kuwe ka tin ko ong ya spread positivity spread love with patience nang tapa banlong kung kita ka shisha banlong ka jinshai lengba ka jingito ngin long ka jinshai ya kiwe but nila ban kring ya kibriu omba kibriu omba ka jingdung ka kring ya ngin ringi ki kun jong ka jinshai ngin kring ya kibriu Bakum juru, yang orang yang pi, sengah bahasa share, subscribe lang, ya kan channel dan jongi. Tu belum sakit kubat kumisi punya pi baru.